Kajing ai bat kajing jied ba kajong blay u Jisu Christ shapi hagri ka step. Ya jingpuson na kaktian kajong blay. Nginyo pule na kashiti ka baningkong Petras kalanong ka baar kadukot ka bakandai. Henry mapi pilong ka kynja bala jied. Kajing long lingdo ba kynja siem. Kajat benrio ba khoit. Upait lang ba day la ujong hi. Bapinda yo pen pau ye kajing bah kortam jong utau bala khot ye pi. Na kajing dom syakata kajing syai ba pela jong u. Kani kalong kaktian ka ba kodor bat ka bapin kan mau yang ba ye pi ha kani kasngi. Ya kajing kerku bat ya ka ka ba ublay ula le ha kajing im ka jongi. Ka ba ningkong ublay upin kan mau ba ula penlong yangi. Kita ki kynja ki bala jied. Ilong ki bala jied ki jong ublay na pedeng ki babon ki brio ha ka pertai. Ya kata ka jing jied ka jong ublay la pen skem ben bangi shim ya ka rai ban pediang yu Jisu Christ ha ka download ka jongi. Ha ka klip mat bangi nget ban ngi pediang yu Jisu Christ la pen skem ya kata ka jing jied ka jong ublay ya ka jing im ka jongi. Namar ba ublay umman ba ka weru ka ben siam kan jot. Panalon ang taru kaktian ka jong blay ka pen kan mau yangi. Bu blay la penlong yangi kiling do ba kynja siem. Kan mau ba haga ba ningkong ngimlong hakmat jong blay namar mila hap syaga pop. Kan mau kiling do kilong ki ba kerpang ha apreng ka imlang ka salang. Kilong ki breu ki ba sngout ho ya ka jinga day badu blay. Kilong ki breu ki ba don ka benta banyak keren badu blay, banyak selok badu blay, banyak sait na ka benta jong upai lang jong blay. Abang ila pediang yu Jisu Christ la penongi ki lingdo paken jasiem. Badu blay aingi kini ka kabu na marbau kwa yang apa jepi bangin don ka jinga day ka bajan badu, bangin syakri u pat bangin longru ka jingkerku. Syaki wei pat ki mensing ki bakodor leng baga jing duai, leng baga jing sait, kum baki lingdo ki jule ya kata ka kam. Pat nang ta shushu ngilong ka jait benrio ba khoit, upat lang ba day ujong hi. Ngilong ka jait benrio ka ba khoit, kan mau bangim long ki ba khoit ha ka bandingkong, lapen tinget dingi da ki pop, ba da ki ringkang. Henry habangi pediang yu Jisu Christ kumudong penem. Lapen kupat hangi ya ka hok ka jong Christ ha ka bangi la ken ban long ki riu khoit hakmat ka jong blay. Ngim day ban syep tieng lani art tien ban pediang ya kata kaktian bangi long ki riu khoit hakmat jong blay. Namaru blay lapen kesan yangi patkan mau ikni kowe ha beneng ublay upediang tang ya ki riu khoit. Ladangi nget bangin yo ka beneng ngi hapru ban pediang bangi long ki riu khoit. Leng ba gajing penkesan daga snam ba gajing ka jong Jisu Christ. Bat nang ta shushu kaktian ka jong blay ko ong tang mengilong ki riu khoit ki jong blay, ngilong ru kita ki pait lang ki jong u hi, ngilong ki pait lang ki jong u, ngim day ki jong no, rengi day ki jong u, namala sius pa ngi daga dor ba ka snam, la thet yangi, bat ngim day shu jong hi, ngim day jong u soitan, rengi day jong u blay, namaru blay la sius pa yangi. Laga long ka kubor ka basngol tenat bandon laga jong ka jing haka kti jong blay uba kraw baru blay uba bha panang tasyo ka ktien ka jong blay ka ong ublay lak pun kan ria ngi naga hima jong ka jing dom syaka hima jong ka jing syai naga penta ka wei ka jing temu kata ka long bagin yo ban pen bena ya ka jing bha kortam jong u ublay lak pen ngi kenang ya ka bangin la ya ka ban sngotu ya ka jing iet ka jong ila ban sngotu ya ka jing bha ka jong bat ha ka ta ka jing sngotu bat ka jing mat ka jing ka jing bha ka jong blay khmelen ti nangi bangin pen bana ya ka jing ro yan pen bana ya ka jing aingo lengba kir myang shintor ka jong da ka download ka jong ban nga nget scam ba ha ka ni ka singiru ka ba mentang nginam klat ublay la pelat dingi ublay pun kan ria ingi na ka hima jong ka jing dom sha ka hima jong ka jing shai but ublay la pen long yi ki khon ka jong u ya ka bangin don ka jing dai ka bajan bat u ha ka jing ro bat ka jing mane
Te to ble un kui pi ri kesngi baro kawai. Berwanum klet bleu ie jepi komba pilong. Amen.